Hello baro, ni pediang subhaya pi sasisian syakani ke jing syakri na ka Bible syaki kena. Di mentangan pensngau ya pi, ya ka wei ke dekat na ka ketien ke jong blay, ka shitik upol ke beningkong syaki nong korin, kala nong ka bahan riau ke dekat ke bakat wei. Badan na pi ki bala julong kum kita, Henry la sat ya pi, Henry la penkod ya pi. Henry la penkesan ya pi ha ke kerteng uji sukres uba utrai bada umensim ublei jongi kamut ayo jing penkoi tie hang ne ngadon bat ngai ya kani ka kalong kumno ka ba khoi dei ka ba ila ru ban long ban pendan kam tie kan le kumno ha kani ka ka ba khoi menta ngan thep yo ni usyam tie bangala thep ni usyam kani ka kala long kumno kala jaing bat kabam ila syup man pendan kam dei Henry mentapat ngakwa bangan penku ya kani ka kumnongan le te menta pi in em yakani ka jan ka bali kalong ka bakut bat kabam dandak ai dei te menta ngan bu hang ni yakani ka jan ka bali ka bakut bat ngan the yakani ka suki ha kani ka wei pat ka klat ka batili dia mentapan ngan weng no ya kani ka jan suki ban ngi hang ni ka kala long kom no kala khut biang dei Henry kai ka penlong ya kani ka bakan khut pi ini em kini ki jabo kila sakut lut ha kani ka jan kumba ka tu ka jan ka bali mene kala pen khut ya kani ka kumta uji suru ula pen khut ya ngi na ka pom pi ini em mo kani ka kala dap da shibun ki jabo kumta ka jing em jongiru kala dap da shibun ka pom bat lingba uji sukres ula wan syakani ka perthai ban yap na ka banta ka jongi bat ban sat ye kita ki pop jongi bat kum juru ban pen kesan ye ngi bat ngilong kita ki bakut bat ki baklem pop ha nganget scam pila yo ye ka jing kerku lingba ka jong kani ka jing kai tu blei unaya kerku ye pi bat nginyai beru sya ka jing long khut bye.